ngapden sobai pi ke parlo ke bistrat ban pe yak de video hakat ke channel Nangjan Anthony Griezmann ban leit pyniasoh Shaka Club Inter Miami hadien bolo pos yak de kadu Anthony Griezmann ubdai urang likai bopau jong klub Atletico Madrid menin kasing ulo pos yak we kadur haka Instagram account jong haka ba yakane kadur u Anthony Griezmann ulashon haka we ka hovi office jong bat haka ne kadur ka bu Anthony Griezmann ulo pos lengba ka Instagram account jong kadai kadur jong ki players ka Major League Soccer haka ba hangneng ui hapdeng kadai kadur Lionel Messi haka bolo pong ya ka jersey jong ka club Inter Miami bat lengba ka ne ka jing post Anthony Griezmann ya kadur jong ki players ka Major League Soccer haka Instagram account jong hangneng tip shai bu Anthony Griezmann usno tanat ya ka Major League Soccer bat khamtam ya ka club Inter Miami ka club ka ba yalikai Lionel Messi kumban chupun kan mau hangneng Anthony Griezmann hakini kiknet nai ulong baka klub Atletico Madrid kadai ka klub ka khaddu jong haddo ba Europe bat ka jingle yale kai sha Major League Soccer kadai ka jing post new jong je parlok ngin sapkai hato Anthony Griezmann un leit ne man pyniasoh Shaka Club na Major League Soccer bat khamtam Shaka Club Inter Miami kabele kai Lionel Messi je parlok tang kini ki khubor ngangai be pla sangutu ngin sa kandu hakoi pat ka video khuplei shibun